Ka Russian Ministry of Emergency Situation nen kasing thoding kala plai ya ka video ka bapen I ya kinong plai im ki padang ya khun manyo se ya ki medyap ki babun ki balayap ha ka jingslei ka basarkai ha ka sapang mengi hanong ba derna ha Libya kumban supan kan mau ha gini khniat sngi ki baladap ka erlang thari ba uslap ubajur kila ka wutenge ya kari Libya adu bala pentua pum ya arli ki dam he kari Libya kapla penjulor lut ya ki ying kisam ki breu ki kali ki boring elektrik berkajing yap ki breu ka bada ki hajar ngot baja rangai ru palat peu hajar ngot lengba kane ka video ngila ban ui ya ki nong playim ki badang ya kun ban yo se ya ki medyap bad yarap ru ya ki badang layim ki basakut ha ki sebok ti ki badang yak sai ban layim ya la ka jong ka jing im kini kinong playim ki badang ya wat ru ya ki medyap ha ki ni ki sebok ti ki belalang bar ki jabo jabain ka ti ki nyut kinyar ha kane ka jaka kat kum na ki report laong ba ki bayap ha kane ka jingjia kalapoi hadu kum basau hajar ngutam pra hajar ngutam ki weipat ki badang ja ngai mat kum basau pulai hajar ngut ki weipat ki badang syak pan kendria sipor syaki weipat ki jaka